Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tap. Ka Sonam Raghuvanshi ka la dep rai ba kan pynkut beit ïa ka jingim jong u Raja hashwa ba kin ïa wan kai jingïeit sha Meghalaya. Ki lap thai khubor ki ïathuh ba ka don jingthmu ban khynñiat hi ïa u Raja na jrong riat ba un ïap noh lada jia ba kitei ki lai ngut kim lah satia ban pynïap ïa u Raja, ong ka khubor jong ka India Today. Lada u Vishal, u Anand bad u Akash kim lah ban pynïap ïa u Raja, ngin khynñiat hi ïa u na jrong riat ha ka por ba ïashon dur, ong ka Sonam ha ka jingïakren bad u Raj Kushwaha, uba dei uba ka ïeit thep mynsiem, uba ka shim ba un long u tnga jong ka. Ka Sonam ka la ïoh ban pynbeit bha jai ïa ka jingthmu ban pynïap ïa u Raja. Ka dei hadien ba ka leit phai sha la ïing ha ka 15 tarik jong u Jymmang 2025, kaba dei hadien saw sngi jong ka jingïathoh jong ki, bad ïa ka tiket ban leit sha Guwahati ruh ka la pynbeit pynbiang na la ïing bad ka jingsngewthuh jingmut lang bad u Raj. La ïathuh ruh ba ka pynslem ruh ban ailad ïa u Raja ba un leh ïeit bad ïathiah lang bad ka, da kaba ka pynbor ban leit duwai sha Kamakhya Temple mar ïa poi ha Guwahati, bad hadien kata ki sa ïa wan phai pat sha Meghalaya.